Examine. Ki khubor kiba bniah. La thang noh ïa ka met basah jong u Myntri Rangbah Duh barim ka ri u Dr. Manmohan Singh ryngkat ka jingleh burom da ka ri ha Nigambodh Ghat ha New Delhi mynta ka sngi. U nongpynïaid niam jong ki Sikh bad ki bahaïing hasem jong u Myntri Rangbah Duh barim ka ri ki la pule na ka kot niam Gurbani hashwa ban leh ïa ka jingburom ba khatduh. Hadien ba la dep ban leh burom da ka ri, ka President ka ri, ka Droupadi Murmu, u Vice President ka ri, u Jagdeep Dhankhar, u Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi, ki la ai burom khatduh ïa u Dr. Manmohan Singh ha Nigambodh Ghat. U Dr. Manmohan Singh u la khlad noh ha ka 26 tarik u Nohprah ha AIIMS New Delhi ha ka rta kaba 92 snem. U Myntri Rangbah Duh ka ri